Na kabenta ki khubor baman kasni page but subscribe ya u Antor News. Kata masa Synrai jong nongrep Sohphlang kan long nadu ka arpsan tarik haduh ka arpndu tarik Lber ha Jongksha lat Kharang. Hagani kata masa on pen iu Sohphlang usok bami katkum ka ayom kapor ha ka arpsan tarik Lber kan long nadu kapor shi baji min stem haduh kapor nyo baji janmiet bar ha ka arpndu tarik Lber kan long nadu kapor shi pau baji min step haduh nyo baji janmiet. Hagani kata masa ki wei par ki jingyalang ha ka arpsan tarik Lber ki kentup ya ka jingpen isap bar ka jingyalek kai. Ha ka arpndu tarik Lber kandon ka Jongksha jongki nongrai trairi ki khusnam ha ka imlang salang ka jingpen I jan jongki nongrep bar ka Synrai. Ya gani kata masala pelong da ka mauken ro Sohphlang Socio Cultural Society bala kershan da ka Basin Development katnat jengok kai perthei bar ka Bethany Society.